वाह, क्या लड़का है, very handsome boy. Bor me chimuri me. Oh, me ko chibur. Clip kynthei la jin ande. Clip kynthei yo. Mi jiri la kata yong pha bro. Pha bro kynthei me style le. Nga sat ba mi mi. Ah, mi mi se or tadi bor se kynthei me. Ba se ikong pelun me se re mi kong la. Pa ta clip nga. Nah, mi. Kami kynthei me. Sa kynduh me sa. Te. Ap hai le bor sa step me kynduh beit mi trai. Ni pek chung ha tau ha ni. Ni kan me. Kan me kan rang wak ti kon dia ne. Kong jarak mo sande wa. Ta ka bia. Hai nang hai le bor chwa la. Ati bor me. Bor me. Dai la sdang ni ati kynthei met ei la rat la tang. Dia. Bang ri ban ong eh tang slem teng ni. Bai. Slem sha ni. Oh. Bai, bai terlak tang. Snai wala. Yo, phi de. Nga chan ni are ngwai phi, phi leh tam. Chong ne. Chong te. Jing ir ker phi bun wa ira. Madang se kwah kedup. Ni script diang ra dek met. Se he man chikjet. Naman na su iar te jan. To sing. To sing. Se phi dik ta ya na to sing dik samla sa ya. Ya, u chim smat. Ya, en re nam to abu nga sian tadi phi la phi phi leh berot. Leh berot na nga phi kendu ang e. Phi kendu men mit phi jiri dak mat mat phi dak kir. Phi jiri. Terak te te ni. Phi mo phi dak ni. Ka sedeng ka sedeng kan jiri sini lam ne. Ya nga. Ni kan jiri te kso pal lau kso ne. Lau kan jiri kso ra. Ta en ska te bere. Sedeng. Ajok phi ta de ni. Phi. Ah, mara dek mat sino nai. Islam. Salah te dek mat la mara. Leh na ta yes. Kup snu tenga. Kup tis te u sma u. Yes. Mat sma phi dang kare dang sum chi shampoo. Aya nan tu ne. U. U ayu kita mara. Ah, sim shampoo ayu. Shampoo phi mat mat. Wang sum dak arbi sa wang sum dak shampoo arbi wang sum dak arbi. Suban arbi. Arbi ni. Sajan na lung ong. Ta phi dang na lung sa. Ya na lung phi. Phi sa leh nga kan ti. Tamarat na wai. Phi kele nga snan phi. Awang lem nga snan. Ma lai sngi trai u. Kule ar sngi steng le bung kele. Mynta sngi ya sngi bu ar kele phim ti. Si belai le si belai men sngi ta ar sngi steng le. Wang ta sngi ta. Sngi bu ar le ta pedap mai meno le ar lai sngi. Ta dei lang sngi dei lang sam hap lang sngi kena sngi sama ni lai. Chit chiaw me lai na. Chit chiaw. Tir man re dei lang slem da man re le da. Da si ka long rutin men kloi le. Oh, chit chiaw lai na. Bai ngwa ko kedum la me do. Rin bi. Ya, ilang kai ta. Mesian du mesian. Tat kedup ndiat man re. Sa man ni kedup ke meng i sa man kedup ra sa. Kriat le ngwa. Man chong ni jan. Chong chen ya na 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 ambit la u. Machu machu ai tu kuis tan ya na thiang aku thang le tu kuis unde unde de lang sama ada chu kis re man re le unde. Oh, thiang trai bunga ni putih tak serius sama thiang asnan la bro tak serius. De tamik ko ka air chir ni. Kisna. Kisna abia. Mana ni? Ana ka laj ka ani ka laj khliah ani. Tis ni bunong ta plan kendu kynthei da. Da marat ni ti kejat. Jap ni. Na kai bot na kai mana amna. Ani laj men laj men kro. Te tang jenang tang jenang. Hana lam nei. Kalaj kalaj kro. Kalaj kro. Kalaj kro. Ni plong. Ta ni pak kynroh ina hana la kemanda laj am ta kynroh me. Kro ma kala ma chnong mara ni kalaj. Mata chong mengan itu dah mara. Ni pak kynroh si mar chnong sot ba da pak kynroh nan nga me kecem. Laj nya ba. Mara. Kendu kynthei me na mara. Ni ka flop te kynthei ka la ja kro mut ki stas ni bang ra. Flop ani na rit, na rit ani na rit ni u dang pynwit. Ja ko dus. Tad bynra kynthei. Ta, mi chok kis chok ring la. Chok ring ni ko chiang. Ta, ta ka sarin. Ta, ta ka sarin to. Chok ring. Ni. Hai, hai ka jai ka sniew bang ni to phet to abu. Chok phet bakla to ka laj. Ka laj nang kro, kro ani. Hano ka dur ni miong. Ka thiang ni pyrchok kis re. Ko ong ta ka sarin mi ne. Oh. Khlem lum bad ngap. Ma, ma da chong ne ngan dei tu ba. Dait ti mat ni chong ka khlaw. Ni, dait nu aro ap lei ne tu bising ki jet. Ani. Oi, mui de mot no lei. Chu. Kai robot lei ni me, kai ksa me, wat da ksa na nga. Oh, hu me ksa re. Mon ksa re me ches. Mat le. Ngwa. Le, le khluit re me le ni sing. Ngwa nga mut kynduh kynthei me ngwa wa. Bu. Ta. Ila. Ti men shikla bu nga ila bor me. Ta. Ka ai lain nga me. Sama chi ma le ta. Sama chi. Ka bit chi tnat chrang bit me ti sama nga wa kan ka dei ka sa dei wa mai. Ka dei re me sama me. Ta wa ka le bam. Mas ngap me ïa tu dang wa. Dang ïa le kai bor me. Ka moi ben nan tau. Ani ke nan puri ka chumai wish ka khmat jong nga me kumba ong de. Ka chuwan me ani. Ka phyrne te me. En nan puri me sama nga wa. Ka dei me thara. Ka dei re. La ktar ngam mudi le bor diang me. Ktar ngam mudi le bor diang me di ap diang me ka i be. Le bor miet me. Bor miet me. En lai. En lai re. En sngi. Da nga kynduh samla la miet se nu di le bor. Da chai le. Le bor, le bor la ni ni. Ta hai me wan chok slem re me miet la lei. Mam. Hai me chang. Chang wan me. Wan nang orat. Masa da wan kyrok ma me te kyrok ma. Tu. Tu ma. Pynchok re me. Iya me. Ba bru ni. Ïa tu bru re me. Ïa tu re me ngan su pynbna me ïa tu re. Ah, ma ra, ma, ma me ta le. Ma. Ma. Em bok tet ka da dei sama nga tet le re me. Iya. Me nga pynchok re me. Nga ïa tu bru re nga tet pynbna me ta. Iya me hai me hai, chang dih me. Chang dih nong aro. Iya me hai me hai, chang dih me. Chang dih nong.